Yaro itrai soisin pat hakniga por go menta ngai khublei nam ta chong phi paro ki man ki para bi chonga ki bi chong trai aga kateng ki thiang tam go chong chi squares go trai nang ku dim chogi soisin pat hakniga por menta ora ka tin ki chong play hakniga step dakam ta chong nang paro iwei bi iwei ki bangin dan kam paro por ya ka tin ki chong play dan kam paro por ya ka bangin nyok song ki tin jong play dan kam paro por ya ke cing hikai jong tin ki chong para por ba khna ma kumno ken bugin la ab sotu ha ki em ka changi ka man na ka sin nama ka em ka changi ka dan hap deng ki cing ya le ka em ka changi ka dan hap deng ki cing struggle ka em ka changi ka dan hap deng ki cing ya lenti ki lenti ki changi ki lang teng de ki lang ki lenti ki ba khoro kharam ne ki lenti ki ba snail ne ki lenti ki ba bha handai hakum kita baro ki dan kam ka wei pat kata ka dai ka nong yelam bat ka nong pensyai kanang pensisya kanang penithu mat kata dai ka tien ke chong le tang ka tien ke chong le hi ka bala ban ka ba yithu ingi ka jing sisya ka ba yithu ingi kumna bagi dan ka banya ka ba yithu ingi ke ka bagi dan ka banne ba ke ka ba nim dan ka manne nama ka tien ke chong le hi ka yithu na kam ta jongi ba kumna ngi dan ka banya ba kal kani ka lenti ka long ka phakum no ti hakni ka step ko ba manta ngadani ka khubo na ka clean ke jong play na kam ta ka chi im ka jang jopi but kani ka bangi dan ka man tip ha kum ki kristan kham tam le but kum uwei bre ubang ngai how try ubang ngai how play dan kam man tip ya kani nama bangi ngi dan hap deng jong ka madan thma ngi dan hap deng jong ka madan thma hap deng jong ka jinga le ha ka chi im ka jang ka jopi ba ngi dan kam man tip ru I ba kum no ngi dan ngi ya le ba ngi dan kam man tip ru unong shun ujongi ulong bakum no bat no bang ya le ulong bakum no uta unong ya le ujongi unong ya le bersya ujongi ngi dan kam man tip ya kata la ngim tip ya lau jo unong shun ujongi la ngim itu ya tu ulong bakum no kemudian ngin sejenjal nginum la ban ya le bat u nginum la ada ban job yu te kum ta ha ni step mentang ngaka ban itu ipi bakum no bagi dan kam ban ya le ya kani ka thma ka bangi ni dan ha ka chi em chi ka man la ka hallelujah ublai ulong ba kra ublai ulong ba start but ublai ulong putip na ba kra shisha ka ding kra go jogo u ai ya kani ka tin ki jong ka ba kan long ka jing hikai dang ta ka chi em ka jing ta ngi kloi ban sim bat la ngi kloi ban but ya kani ka tin ki jong to inya pe na ka clean ke jong play na ka city ke jong jacob na ka nang saw ko khat ba nyo na ka clean ke jong play ko ang kom ne nama kata to dapen ko ngu yala di hau play handai to ile persya yau soitan de un phet yak no napi nama kata to pen ko ngu yala di hau play to yala persya yau soitan de un sa phet yak no napi kaktin jomri ka khlam om to yale persya ya usaitan te hadin pat sa pen ko ngo ya de hauble em kaktin jomri ko pen ko ngo shwa ya de hauble haba pila pen ko ngo ya de hauble te salai ben yale persya ya usaitan ya utau nong shu nu jompi pin sa job pin on sa phet yap na ka chi em ka jompi te kum ta pun ki keman ki para bi jang apa bon ki bude ber ki gile sama ki ale persya shwa ki persyang banya khun shwa ki persyang banya le thma shwa bad u soitan handai ki ramno ha ki ram ki ma ken ba pin ko ngo ya uple pi ken ma ya usie ubaning kol jang ki khun isal usol haba uble ula hukum ya om ki le ban penjat le baro bat breu, bat merat, bat teman, bat kena, bat rambak baro ong penjalat baro. Handai mo ula lek umnon. Ula lek ban penjat ye kita ki bonda baro, bat handai ban ula ri pen im. Ya kata kat ni. Ula ri pen im. Balai na ula ri pen im na ka penta pen ai ke ting knya ya ublai. Kata kedai ke bangi teng ni le ngi set la ngim sim la ko ngu ya ka krien ke jong ble ngim sim la ko ngu ya ke ba ublai la kran ngi ngim sim la ko ngu ya ke ba ublai u hikai ngi ngim sim la ko ngu bat ngim juga ban ko ngim juga ban pendam ya ka hukum ke ju ke krien ngim ju sngam ngim ju le ban ngi persyang ban le dala de ngi thalai ngi skol start ya la de ngi persyang ban le da ka jing start ke jongi ne ko ki para bi e jalan ang ipi ka bible ko ang wajin wat nyau
ialah kejong jing start kejong pi wat nam ya itu kejong jing start nama kejing start kejong i kalau khwat jong ble kalau kejing bi kejing start kejong i kalau khwat jong ble kalau kejing bi bat namal bang ngimtip unong shun ujung i ulang bukum na unong shun ujung i ulang ba kham start ba kham klan ba kham shalak man yang ai pi ro ba start buat ba unong shun jong aja pi utau de soitan nama utau de beliar bal rim dam utau de unong shun bal rim bal trim bal top nakam ta ha kan nak situation ru ban pen kala ya ke jing im jong beliau ban ya le ya beliau utip ha kum no ban job ya ke jing im jong a jong pi utip ha kum no ban pen phai kum no ban ya le persya ya ke jing mu hang no pidan ke jing na utip nak ta da ulong soitan ba klan ba la ra ngilai klan ke jing pen ko ngo ila de ha ublai ngilai klan ke jing pen karpang ila de ha ublai habang ya le bat ko ki para nginum ha ban job nginum la ban job ya udah lele la pi persangkai sisen la pi ngai ka tin pi ngai tin jangan persangkai sisen ba punya kun bot soitan persangkai sisen ba punya kun bot kini ka pop persangkai sisen ba punya kun bot kini ka jing bam khoi kalam ublai kalam u Jesus Christ kilai banya let tma banya let persyak ka ni ka jing sha kalom pin sadam pin talet ba kalam u Jesus pin sadamในกับBibleก็เป็นเกาะงูยาลาเดฮาอุบเลยตัวยาละประชาบพิลาเป็นเกาะงูยาลาเดฮาอุบเลยฮาบพิละประชาพินจอมก็อีกนุสานาอุเดวิดกับงี้ยฮาบอุซัยเป็นยาคนบัดอุโกเลียนอุเดวิดฮาบอุซัยเป็นยาคนบัดอุโกเลียนนาลาเดดันเอรูนามาอุเปยอุเตอุโกเลียนอุเปยดักขมัดกะจงอุบเลยดักจิงอีกะจงอุบเลยอุลองอุองกุมอิเตkat uter uang kum ite handai usol usim lapar selek jang boleh udai usim jo kikun Israel handai mas i utu golek kita shopping nama kim pun ko ongo ila di ha ublai handai u David aba u i golek ulai benya kon persya uong kum no uong ngawan haga kerteng ka jang utrai upin ko ongo ila di ha khmat ka jang boleh pendam ya di khmat jang boleh bat ulai ken haga kerteng ka jang utrai bat aba ni pin ko ongo ila di ha ublai kejing job ni kejongi dikani ka bang kwa ban ong ru nakam ta kejongi ru nam ta jong pi ru pin ko ngo ila de how try te pin yele persya ya kejing yele jong pi ji im jong pi pin job amen ha ka kerteng utrai pin job nam ha kerteng u jisu ngin yo kejing job hallelujah kata de kejing sisa ban ngat ong pilak pidan kejing yele ha ka longi losem ke jong pi ru pidan kam gen ban pendam yele de how try pidan kaman duai pidan kaman pule bible pidan kaman pen ko yele de how try pidan kaman kran pidan kaman clear to try ke ke bangan le kumnongan le wanum le khanda kalina ublai wanum le khanda yathu sha ublai wanum le ka bai pursya ublai wanum le ka ba ublai lakan ke ba ka ktin ke jomle ka kran le kata ke ka ktin jomle kam kran waju le kata ki bon ki bre ki le kata ki pursang man le ke saliu kan ka ba phata kam nong te was new kalong ka ba date ban le kum ni ban le kum tu ban le pendap shishu nama kata kata jing start jeng dengan ong yepi haba api persang banyak la pia akan jingya lenti ke jopi ka ni ke jopi wana pendon kam ya kan ni IT be hau blai ba ublai un yalam ya ke GM ke jopi IT be hau blai ba ublai ke un yok kan pen ya ya ke GM ke jopi ba ublai ke un yok pen don kam ya ke GM ke haba pi ya dak jing start jong blai om de dak jing start ke jopi haba pi ya dak jing start ke jong blai kalenti ke jong pi ka jingele ke jong pi nam kam dei ke jong pi ka dei ke jong pi ka Bible ka thoi ka thma kam dei ke jong pi ko ki para bi e jong ha ka thma ka dei ke jong pi amen ka thma ka dei ke jong pi hallelujah no play ula shinti shalade ya la ka jong ya ka thma ka jong ni ya ka jingele di ong ka thma kam dei ke jong pi ka dei ke jong ha ni dan kam tang man ko ngo yu ni dan kam tang man phai chu nama ka jing stan ka jing ka jing bi khmat jong le nama ka tin jong le ka ong kum ne walang ubastat halaga jeng ke jingnyo to shifting nya utrai to ke na ka basne walang ki ba start halaga jeng jingnyo halaga jeng jing perkhat ke jeng pi hande to shifting nya utrai penret ka jeng ko ngo ya ka ten ke jeng bat care lagi basne namal ka eki ka bangingi perkhat mangi kata ka warna kan ya ki eki ba persya ka ten jo nama kata kam dei ke jing perkhat ke jeng ke jing perkhat ke jeng bat ubaman ukwa iru bangingin le start bangingin tharai start mangi persang dalade ngin yale dalade nama
ban utip la ngi wan ka kerteng ka jong utrai ngin job yu mo dan bor chu da habang ngi wan la ka jong jing start ji mo ulong ba job mo ulong ba kham klan ban yang ayo pi te kum ta ko ki para bi na pi dar ki jing jing la akan lang no sem ko jong pi dar ki jing la ka family ki jong pi hal na ka ta ki kon ki jong pi ki sha ngop ki jing di kya jing drop ki ganja kum ta te boro ki sha ko ma ki egi boro ki jing sne ki na ko ha kan ni ko pom ta kim dan kam mo pinya la dala di pendam la di khot ke jong play pa sa dua yang la di pan bon na play pan ki jing pen shine ko play ban try ke ei ka bangan le yarap yang apun syaya nga hikai nga apun i nga kalat kalenti kabangan dan kam bangan le kan kam bangan ya haba ublay ong le kan ni ublay ong le ka tay ko ngo ikak tin ka jong play pendam bela de tang ka jing ko ngo kalabyang ka bible ko ong tang sungai kalabyang hau ta obangai amdan ka jing hau ta bangai ki balo kilong ki bala ko ki para bi jonga ka jing kam nong ka ba khrao hakmat ki jong ubangai hakmat jong ka jingget hene ka jingget kalong ka kham khrau halor ju ki jing baro la pidan ki jingget kan ismbai tu so ong uji sukris ulung ba he kan no ru ba pitang sukran wala kan ria hina ka jingem ka jong pi uta ulung ba khrau kan no ru tang sukran tang sunget uta ulung un kan ria na pi te kata ka jing le jong pi ru ka problem ka jong pi ru ki jing shem ki jong pi ki jing so si ki jong pi haka yeng kesem piso do jingkelman piso mat jing jing le piso thang pi pai no pi ya bon sin pi kwa ban lai nang ni jingket le phim la ban lai nang ni jingket pi habba phim kwa ban ba ni jingket le pi habba ni jingket nama kan ni jingket ka ban khia ki jim ka jong pi na ka ban hang ni ka pon ta tang sungai ha ublai ka labyang pin ko ngo ela de pendam ela de ha ublai apa pi pendam ela de ha ublai kloi ban ya la pi ublay uai pi ka solution ka jo ku no ba pinya le ya kan ka thma nama kan ka thma kam dei jo ka do ka thma ji kam dei bat ka do ka thma ka dei chungi ka dei bat ka mansiem ka thma ka dei bat ki nong sin shal jong kan ka portai ki nong sin shal ki ba kan jam mansiem ki nong shal ki ba bamman ani ki jing sni ka jing ya le dei kam dei bat ki bre bat ki para bre ba ka sna ka jing le dei ka dei bat ki ta ki mansiem bamman ki bat kita ki ki jing snake jing thala jong ani per thai ti kum ta ba pin job ni da ka jing da ka do ni num la ban job da ka jing start ki da ka board ki endang ni tan kam ni kini ba ki jing ban job ki ni ki tang da ka jing ko ngo ko jong ni ha oplay to ai bin pin ko ngo ela de ha oplay te hang ta oplay sa ai yang ni ka board ken bangin la ya ka bangin ya le persya ni soitan ba soitan sa phet yam na soitan lang ku musing ba kru ba ya keleng ba wat khnang ya ki mun sem ba kodor ba unyo ban ngoi ba unyo ban penjot no hane ya uta kum no ngin le ni dan kam ban le ken da ka jinget ke bos kham ke jangi ka jinget ha uplay da ka jing ko ngo ha uplay da ka jing IT lot ha uplay duai pan bon na uplay ai bon pi uplay kloi ban ya rap pi kloi ban kersan ni pi kloi ban ya dai pi pan pi ya pi phai uplay pi pendam ya uplay ban duai ban ong ko trai ya rap enga kani ka thma kam dei ke chunga ngamla bangan job kani ka thma ngabat ngam tip kumno bangan yale ya rap enga hikai enga kumno bangan la ban yale kumno bangan la ban yeng persya kini ki bo je umpaman te haba pi duai ha uplay pi pan bo na uplay kuloi ken ban ya rap nam ta chang uplay nyo ban kurku nam ta chang pi paro nya phai so uplay jing phai hallelujah ko pa jing ba nangi aingo eme ko pa nya kani ka pon ta ba mi ai ya kani ka klimat ya kani ka tin ke jome ka ba hikai ka ba yetho ngi ba kumno ngi dan ka ban yale wat uta unong shun ujongi ubalang soitan nama ko try bi changa ubawan ban yale ubawan ban persya ngi bolo ban wan herthma ngi man ka po man ka singi ko ta ba kumno ko ta ngi yale ya u ko ta ni pan ki jing yarap ni pan ki jing pensya ni pan ka pa bi changa ya ka jing isne ki jame try ngi dan kam ya me ko ta ni dan kam ki jing yarap ka jame ko ta try hikai ngi ya thu ngi ko ta bin i ngi ke i ka bangin dan kam ban le ko pa ba try ngi ko ngo ya me
ngin ngit ame bengi shane askem hami utai to ai ba ko pa be jag be chunga ka wei pa koi ke skor ka ba yo skoi ka ni ka tin ke jam utai ai kan pendam yala de khma chme kan ko ngo ya me ko ta be kan le ka mon ke jam ko ta be but hang ta ko ta be cha kin sala ban job om dala di ko ta be inde da ka jing yalap ka chme da ka bor ka chme da ka jing kershan ke chme ko ta be but da ka ti ka ba khrau ko chme da mun se mu ko chme da ngin job kita ki pora ko khu mo me ko pa be but ko tra ka ni step tangan doi ko pa la ki dan ki ba ek jing jing jar ki ba dan hapeng ki jing snow si udah hapeng ki jing sm ki jing kendo ki jing ki ba da hapeng ki jing mlin ki ba sni ko da ki ba kwa ban e ki ba kwa ban job ikni ki jing e ki jing ele ko ta be but try ki mla ko da ki bur se ki ram ko ta de hak teng je mu chi su kurs hak ni step menta ai be kin yo ko pa ki jing lai do kin job kita ba ro nan ba ko try me long unong job ban nganget ha me unong job na IT sham me ko ta semua kwa jing doi jang nama kini bolak tin chi su ngai amen ublei ni on kurku nam ta jong pi paro ke man pala bi cuma ublei on yo on slek chi im jong pi pendam mela dia hau try jing twai te ublei ai pi jing jang